bat ka Khasi Social Custom of Clan Administration Bill 2018. Kumapitip kani ka bill kani ka ba la place po house pensua la pha po government bat so governor ndre kalawan phai biang. Ti hadien ba kani ka isi kala shimti ya ka estate committee po district council nakaliang ke jongi khamtam nakaliang ke jonga kumu bapek ya ka law ngala pha biang ya kani ka bill syakawe ka committee ka bakarpang ban penbit penbiang ban le bin pabin ban pen bet ya kani ka bill bat menta hadin bagani komiti kala summit syaka isi nakaliang ka isi ngilapha kopi syabaro ki MDC bakin study ya kani ka bill bakin ai ya ki views ki comment ki chongki henry ngimshim yo kanu ka comments ni ka jing ajing mut nakaliang ki MDC ka bamut ba kila pediang mo kila menjur ya kani ka bill tina takadaw ngin sara ya kani ka bill ha kani ka next session ka banlong ha kan drift dari Julai kenang mangini ban pas no ya kani ka bill ka ba kum ka jaj ban riu kila da angnut kila khmi lan ti ha ya kani ka bill ka ba la penbit penbiang ningkong du da u CM berem wi liet ba HS la bat menta ha ka por ka jongi ngin yo ban pas no ya kani ka bill ka banlong na ka banta ka jing man toy coba jaj ban riu ba ka we